Haka jingya kren bat kilat pathai kubor haka lai photorik ujeliu arhajar arpuar udkhot jangka National People's Youth Front jangka seng NPP uba bajop pangrup ulaong baka jingsin kerteng po ka jang National General Secretary jangka All India Trinamool Congress Abhishek Banerjee ya menteri rangba ka jela kum utau konman sangma kalong ke aka ba omla ban pediang setia da kaseng NPP namar ka tega jingkren ka tmu ban Punjab buram ya menteri rangba u Konrad sangma u bolong ru u kli du jong kaseng NPP hari India hi barok away shu u bajop pangrup ulaong ba kaseng NPP kan ailat ya ka rukom ya kun election jong kaseng AITC ha West Bengal bakan wanja ha ka jela Meghalaya implementasi nakaliang jong ka NPYF ka youth wing jong ka National People's Party ka jingkhot ka jongi yopi boro hanesi kalong ba nyoi ka tu ka ne ki jingsha kentho ha kilat tai kubor bat ka jingwan jong u National General Secretary jong ka Trinamool Congress hapo ane ka jela jongi kemeningkong dap ka jingsongsi ba haka history jong ka jela ka jongi ki media ki dei ki wei na ki ngalong ki balong important hadu kata-kata haka demokrasi bat nga yoi menen ha ki social media bala sapriang stat hadu kata-kata ba katu ngilai lawan presiden jong kari India lawan prime minister lawan home minister jong central government la bun sien rei nyimpajui ba ka media fraternity kalau mungkin boykot ya katu ke program jong ka Trinamool Congress nomor pala sya haras palan actually kada ade ka duty jong ka Trinamool Congress bahkan penbiang ya pi daki pas ki ke nang ba penyayat dak ba suk kumba jule dawan kine ki long han nak riwai ki state jong ka ne kari India ba e jongi kata kade ko wei ka ba ni sosi banyak i kumtu ba ka political party ka padangwan thumai ka wa on penkim ya kata ka VIP culture hakane ka state ke jongi da ka ba nyoi katu borok koi ka state ka witness te ngathrai ka kin thamla maki ban experience ba balai maybe ka ade ka mismanagement jongki ya ka program bagi khamla ban ai pass ya pi ki media kata ade ka ba ningkong bat ka ba arpat habangi pet ni dab ka jing sosi ba bun sien hi kum nakaliang jo ki kop khupor ni dei banglong ki ba tho ya ke banlong balance ka ban dei banlong bias dei banlong no shinyang rei tho kat kum ka jing shisha bat ni dab jing sosi ba ka headlines ka ba mi mentas ni hapo Shillong Times ka ba kat yo constitutional head jong ka state ka jongi honorable chief minister ki ai ya ka tag kum utau konman jong jela jongi kane kadai ka insult tang ya ka party NPP jongi rei kadai ka insult ya ka state ka jongi namar ba yo chief minister jongi la jit daki MLA ki badan buram ki bala sha punjab ne ki constituency ba pher nga snow ba nga kwa ba kane ga newspaper nga bangai la kdo kadai ban apologize immediately namar ba kum kine ki ge kamot ka pensosi ya ni kum ka party but kadai ka insult ya ka state hi barokoi namar ba yo constitutional head hi ban khot u konman jong ka state ka andai ka ka bang nyimla priang nakaliang jong ka NPYF family par kum chu nakaliang jong ka NPP ru ba ka wai pat kaliang ru abang yoi ba lajudan kasien ba kane ko bor tang sisien rei mensuaru apor ba yakhi ya ka thamator issue naken mau ba klem kano ka proof kam kano ka evidence lami headlines ba kiba penkrumar po thamator kidai ki khna na West Khasi district ngasno pan ai jingero e West Khasi district ka bala ban ni Shillong Times la katu katne por ka Shillong Times kamju yo ban rum po West Khasi district te ka jingkerpa jonga kalong ba nakaliang jong kane ko khubor kidai pan apologize immediately khnang ba kum kane ke
keban kentok kat yau he jongka jela chief minister kalong keba songsi bara bang ya phai pat sakaba kini ki kentian tiba Abhishek Banerjee National General Secretary jongka Trinamool Congress ba ulak hot ya ke NPP virus badula ong ba ka TMC de kata ka vaksin kane ke ike kapani ka jing yalam bakla jongu ka jing kran khulung ka jongu ba ya ka political party ban khot kumu virus kade ka bangi kamdan hakano kano ka science analogy ka term ban ong ba any political party kade ka virus kata kade ka bandingkong but kabaar kade ka insult ya ka laipunyo 0.1% ka vote share hakaba ka NPP ka dan mentah ka jela ka jongi kade ke insult ya baro ki nongkersan jo ke NPP hapo ka state ka jongi ba ki khot virus ya ka party NPP bat ka ba ningkong ru ngako ban penpau shupi ba nimpa jio snow ra hapo ka history hakino kino ki mo ba any scientist la develop utang vaksin ba kerteng Trinamool ngatrai ma phina kalia jo media da phia research kniat ba ki lese kin la ban patai ba ma ki khamba nei mi lese la de scientist na po West Bengal apen mi utang Trinamool vaksin rei ngai la dia shimat te ngampat kam across utang vaksin kata kadi koi ka ba ngakwa ban tempau ba shwaban keren ki di ban perkhat sis vaksin ke Meghalaya Democratic Alliance kumu National General Secretary uang ba kadai ka ula renew ya ka alliance jongka jela jongi ba kadai ka My Development Alliance kata kadai ka ba Abhishek Banerjee umdan hok ban renew ya ka alliance ndai kadai ka prerogative jong chief minister jongi kumno lada ukwa ban reframe ban renew ya ka alliance kadai hakakti jongu bat kumjo hi ka MDA ka Meghalaya Democratic Alliance ka Yang ka kumwei umausiang bat baro ki coalition partners ki badan hapo kane ka MDA nadu na ka UDP ka PDF ka HSPDP ki Independence baro ka NCP ki adanlang bat nyalong United ka wei hakane ka MDA bat ngasngau ba kamdei ka duty ka jong National General Secretary jong ka TMC ban penpau ba kata ka alliance baun ai mo udah kata ka kerteng kata ka di ka jingpen pa jongi bat abangi phai ba ki ong ba ka Meghalaya kamdei ban pendam hakmat ka New Delhi bat uong ru ka ka kentien ka ba ong ba chief minister jong ka jela ula shajiet hakipat ba I want to correct him ngakwa ban correct you no chief minister jong ka jela umju shajiet hakipat ba according to the constitution, the MLAs elected will choose the chief minister. Ki MLA ki bla shajiet ki bajop ki di banjiet yo chief minister, rei mo ang ba chief minister jong jela jong ila shajiet ki pat ba nganget ba kum ubriu ba ngo balaktif ya ka an di ban puli yo constitution ba ki di ki MLA ki bajiet yo chief minister, but hantar ki di ki ba belong ka misleading ka statement ka jong bat ong ba ka NPP kadai ka proxy jeng BJP ru kadai ka ikai ka bangi ngimla ban pediang namar ba ka government of Meghalaya ngila head of chief minister ubadai na ka National People Party but kumba ngitip ba hakano ka jela ngidei ban trailang hi bat ka sarkar kami habak haddu ngimdan re ka currency ka ba fair ngimdan re ka nuot pisa ka ba fair ba kawai ka jela Meghalaya kadan ka kawai currency ka asam dan dekawai ndai ka currency jong kare India kadai tangkawai but ngi kum ka state government nginhap long and tandam ngi hap ya trailang but ka government of India but kata kadai ke ka bang yo i kum leader jongi chief minister badan puram jongi kamod kata ka accessibility jong u sapa New Delhi kalong ka approach jong u kalong so high ba ngilala kanwara bun ki developments na mentah kane ka state ka jongi